ngam tip akan iga por kat nongut nap deng jongpi ki ba pet akan iga video ki ba nang ki ba start ki ba shampang haga jing im ga jongpi bat ngam tip ro kat nongut nap deng jongpi ki bom nang ki bom start bat ki bom shampang haga jing im ga jongpi hande ga ka banga kwa ban wanra haga iga por ka ba menta ka long ladang ya long ki brio ki bala im haga jing sneu haga jing im ga jongpi bala dang ni phaino na kita ke lenti ke jongab ke jongpi ladang ikan riano na kita ke kenja basneu ha ke jing im ke jongab jongpi ka khten ke jong blai ka ong ba pilong kita ki ba shampang lada pi pule na ki kitab ke jong job kalanong ba arbu pra ke khot ba arbu pra ka ong kumne bat ha ubriu ula ong hakmi ka jing shapting ya utrai kata ka balong ka jing start bat ka ba kenria na ka jing sneu kalong ka jing shampang hang ne ga khten ga jong blai ka kren shai compare kum bang ong epi mene lada pi dei ki bri ki bom nang ki bom start ka jing im ga jong pi hande lada pila tip ya ga ba bha bat ya ga basneu ha ba pile ya ga basneu pi ken riano na ka basneu ga jing im ga jong pi la ka long ga pop klim la ka long ga pop tu la ka long ga jing sarong ga jing im la ka long ga jing sneu hanga me ha ba pi tip ba ga dei ga basneu pi ken riano na ka ta ga jing im ga jong pi kwa ban kelano pilong giba shampang ong kaktin ke jong blai amen pilong giba shampang compare ada kata ka perthei ka ong epi ba pidei giba bejro henre haba pila tip ban kenria na kata ka basniu sha ka ba bhayam pidei giba shampang ong gani kaktin ke jong blai de na mar kata de tang kita gi briu giba shapting yo try giba long giba start ba de tang kita gi briu giba kenria no na ka basniu giba long ken kita giba shampang kaktin ke jong blai ka pen ken mauro lada pi pule na ke kita probab kalau no ba kendai ke khot ba shipo ko ong kumne ka jing shapting yau try ka long ka jing sedang ka jing start bat ka jing tip yau uta uba khut long ka jing shampang hang nei ka khten ka jong blai na ka ni kita probab ka pen ken mau ba ka jing shapting yau try ka long ka jing sedang jong ka jing start ong ka khten ka jong blai om tang kata ka ong ru bat ka jing tip ya uta uba khut long ka jing shampang habang ni don ya uta uba shampang ka jing im ka jawab pi ni long ki ba shampang amen de na mar kata ka jing shapting yau try ka long ka jing sedang jong ka jing start haba pi tip ban shapting yau try haba pi tip ban buram yau try haba pi tip ba ka jing im ka jong pi ka de ban pen sngo bha yau try kata ka de ka jing sedang jong ka jing start ka jing im ka jong pi compare wala da pim dan ki class ki kerdan la ni ka degree ha ka jing im ka jong pi handai tang ka we la da pila tip ya ka ba bha ba ya ka ba sneu ka ba pen sngo bha yo blai bat ka bom pen sngo bha yo blai bat haba pila jet ya ka lenti ka ba pen sngo bha yo blai kata ka de ka jing shampang ka ba utrai uyo i ka jing im ka jong ab ujong pi haba ngi jet ya ka ba pen sngo bha yo blai em pi dei ki brio o pen sngo bha yo trai haba ngi jet ya ka lenti ka ba utrai kwa ya ngai pi ba ngi ngin yan ba ngi ken ria na ki ken ja ba sneu baro ngi dei ki brio ki ba shampang ka khamat ki jong trai compare khamat jong ni ko perthai pila bandai ki ba bej pila bandai kita ki bom nang ki bom start aga jing im ga jong pi ha kan ko perthai hande ha khamat ki jong try ba pen sngo bha yo try ha ga jing im ga jong ab jo pi ngi long kita ki shampang ka khten ga jong blai ru ka pen ken mau na kita probab bai gal to gal nong ba pra ga khot ka ba khat lai ka ong ka jing shapting yo try long ban shun ya ka ba sneu ya ka jing sarong bat ka jing sngo meng bat ka lenti ka ba sneu bat ya ka shentur ka ba mutlab nga isi kane gade ba khten ga jong blai na gane kita probab kal nong ba pra ka khot ba khat lai ka ong ka jing shapting yo try long ban shun ya ka basneu ni hab ban shun ya ka basneu ban shapting yo try ni hab ban shun ya ka basneu om tang kata ka ong ru ya ka jing sarong namar ki brio ha gine ki sing ong pi ka jing sarong kala kius kong haduk kata-kata ubriu badan ga spa ru sarong ubriu badan ga jing nang jing start ru sarong hene ya khamat ke jong bleng ong pi kita kem long de na mar kata ban long gidi gi shapting yo try ni don kam ban shun ya ikin jabas neo ni don kam ban shun ya ga jing sarong bat ni don kam ban shun ya ga jing ngomeng amen ni hab ban shun ya ga jing ngomeng bat ka lenti ka bas neo bat ya ka shentur ka ba mutlab na isi ka lenti ka bas neo bat ka shentur ka ba mutlab ka shentur ka ba krenthok ka ba kren syukur nga isi ka ktin ga jong blai ka ong na kita probab ka lenong ka ba pra ka khot ka khat lai pin pule pin lap ya kata hang do ga ktin ga jong blai ka pen pau hakum ga no ga dur ngin shapting yo try da ka bangi isi ya ga jing sarong da ka bangi isi ya ga jing ngomeng da ka bangi isi ya ga shentur ka ba mutlab bat
ya kilenti ki basniu baro aga jing im ge jong ab jong pi de na mar kata la rang i kwa ban long kita ki ba shampang akhmat ge jong trai om akhmat jong ni ko perthai hen re akhmat ge jong trai ka ba don kam ge jing im ge jong ab jong pi ga long bangin ken ria no na kilenti ge basniu ge jing im ge jong ab jong pi ga kitab ujob ko pen ken mau kata la pi pule kal nong ba arbu pra ga khot ba arbu pra ban ken ria na kilenti ge ba mutlab ge jong ab jong pi na kilenti ge basniu ge jing im ge jong ab jong pi la rang i tip ban ken ria no na kata hi ken ge de ge jing shampang ga jing im ge jong ab jong pi ong ga ken ge jong blai dai na mar kata ga jing im ge jong ab jong pi ino no ya kita ki kambas niu baro aga jing im ge jong ab jong pi phaino shau trai ba phindan ge jing start bar ge jing shampang hau trai om ha ga ni ka phai hen re hau trai la da pi phaino na kita ki linti ke ba ga jing im ge jong ab jong pi ke ba ngi im bat ga ni ka phai ke ba bom pen sngo bha hau trai ngilong kita ki briu ke ba shifting hau trai bat ha ba ngilong kita ki briu ke ba shifting hau trai ngilong ki ba start ken bat ha ba ngilong kita ki ba start no pi ngi ken ria no na gini kilenti bas niu baro ke jing im ke jong jong pi de na mar kata la dan apeng jong pi ki ba pet ni ka por pi don na gino gino kilenti la kolong lenti jong jing sarong la kolong ga lenti jong jing mutlop ha ke jing im la kolong ha ke lenti jong jing sngomeng la kolong ha ke lenti jong ga auria jong ga klem ha ke jing im ke jong jong pi phaino na kata ka lenti bangi dan ye ke jing shampang khmat ke jong trai bangi long ki briu ki ba start banang ni syakmat ngiat ke jing start pada ke jing penslek ke jong trai ke jing im jong pi ublai dong yo ko buram nget kham ba pi osgo gini ka khtin ke jong blai balada pi sngo ba pi don ha kanu lenti jong jing mutlop jong ne ka perthai ke bangabat pi im phaino ba utrai dong yo ban thau thumai ke jing im ke jong pi ublai dong ker khui pi amen.